Kikun samla ka Mawlai parish kilaya lumlang krui ha Sacred Heart Theological College Shillong ha ka khatsan tarik risau arhajar arpulai na ka benta ke annual youth fest arhajar arpulai halor kapang with the youth on the synodal path. Kani ka youth fest kala sedang ha kapor khandai baji menstep da ka mas bakhut bala penmentari Father Hilarious Lamare Vicar General jangka Jawai Diocese ha ka ba shibun kikun samla kilayo ka jinshit rahaman siem lengba kani ka mas bakhut. Harushi hajar saus pangut ki khun samla jo ka Shillong Diocese bat kishnong bamarjan kilawan banashim banta hagani kasngi. Uba Anthony Kongsit ulalong unongkran bakongsan hagani kasngi hagaba ula aiman sie mi ki khun samla makin long kanuksa ka babha knang ba kalawe kan long ka ba pernai. Ula kenturu ki khun samla bakin long kinong yalam ki batre shitom ban ong ki jingdi penbuat kumudrok bat kakian. Hakan opai sngi ladon ka jing pen ina mela ki jong ki tenrai lengba ki jing shat jing ruai bat ki drama lengkon. Ka annual youth fest arhajar arpulai kala diki khun samla bakim day ban kemen tangai ka jing job shimat henrei bakin pediang ka jing pen i jong ki weiru knang ba kinong yalam ki bala ban wanra jing kala hakishnong ki thau.